Bor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kidukhat jung Federation of Khasi Jaintia and Garo People, North Khasi Hills District. Hapok jingalam jung General Secretary uba Ricky Majau baru Assistant Information Secretary uba Bandroy Walang bat kiwe gila pelong ye jing jurup gendet hak apndro trik unaitung arja absan hak shlam trekam jung Indian Oil Corporation Limited LPG bottling plant kabaran hak shnong pelun Ribhoi District. Kini ke jing le jurup gendet jung seng galong hadian blalalap. Baik don dagi pongut inong bela barjala ki betrekum inong bela sngi hakani ka plan bat ka paplingo igi khot jong keseng kolong hadien balapan igi khot isla ini inong bela barjala kila syuja rangai uwei hadien uwei hadien bi bor penya jong ni ka plan kim shim lala ben peni igi khot isla ki biang jong ini inong bela barjala ki bor sinsha jong ka snong pulun kile thu baki Indian Oil Corporation Limited kam shim la mai wat ya no objection certificate ya ka bala ai da ka dor basnong nakaliang jong kaseng kala aipor ya ke Indian Oil Corporation Limited tang stio banwan ra iki kot kisla babiang jong kinong bela barjala par ha ju ko por kaseng kala pha sange shwa shipor bantre kam tar hadu banda penbiang shwa ki jingdawa jong kaseng khrang ban pentikna bagi nong bela barjala ki de bendon ya ke label license ka babiang Every measure that ensure that they take the pass. They have to take immigration. Each and every level will ensure that they have to take the pass. They do not issue pass without the proper documentation. At the immigration center, 1 year, you must also be. We take all. We have taken all precautions. And most of the laborers we have kept inside our premises only. We have not asked them to go outside. Otherwise, there might be some issues outside. Those measures we have taken. Let us do one thing. Let us not stop the work. Yes. Monday, if Monday is okay, or we shall ask Monday. For 1 or 2 days more. No, it's up to you. When you feel comfortable, you can. Because we have to ask our contractors, because most of them are outside only. You make it on We have to talk to the contractors. Okay. Do one thing now. Let us do one thing. 1 week. You take 1 week. See, we will have a talk with the village chairman, and we'll tell the village chairman when the people will come. Okay. Good enough. So we'll go through the village chairman only, and they will intimate you. And that he done no company hadi ne. Okay. Ni hantu wan iso kan so. Ini one tiri. So only one side. Pun ki kontraktor ki badan ni atum ka jingpet ka jingmi jongki lalap ba ki try ki tring license jongki ki la expired no de hakani ka sngi na kaliang ka seng la tentu ki bagi de ban renew no kenang ba ka kam ka jam kan ya be chakmat de na kaliang jongi kisnang ru ni kubori kata namar ba ngila lap de kmala jong bagi kot sla bon gila pilot bat ki ni kinong tray ru ki label license bat ki kot kisla ki ba ki de ban le kat kum ka rule mo jong ka state ka jala jongi bun naki klam don te nak kada kada nak liang jong ka snong ru mila don bentalang ni sngi bani pelang nam ta ka bha ka miat ka jing song sok song sngan jong ka snong ka thau mala bun ba ki jingja ki kes ba pher te kum tangi na ka liang jong ka snong ru ngi ai ka jing kasan mo yak ni kam ha be dep ka ni ha ka jing wan jongi iwan da kan ti ku jajai heu sing ilap ba ginong tray ginong blasi ki badan hang ne ka jimpen ilpa ka jongki ka jing bombyang jongki gi kot kisla de ba kila pet jendat na ka zakat rekam mas ni kila pet jendat han jure ba nilayo ban yakran bat ki kontraktor ki badi manager hang ne ki ong ba ki man submit ya ke kot jongki re hadien ba ngila up da ki kenta
ni khamlap te nakaliang keyboard balipet jong ka IOC ilayo ikan bat ki ilayo ban pet kita ikut islan re ikut isla kilong kibambiang kiba kamlong valid su ka license ka jongki ka license ka jongki klayam daba ngila i check ikut islan ngila ipet nreba pusing ya tungku penban ya kibreu jong ka IOC kiba one long stay haya kini ki nongbla kiba don hakani ka jaka kani ka pausai ba kimdon ikut isla biang ni nakaliang kaseng ngila pensange ya ka jing terekam juki sipor kat ba kimpat la ban penbiang ikut isla ki babiang adong sedong nyimpat numsa hiru ba kintre namar ba mata kum ni ya kani ka influx issue ka ba nakapor sa kapor ni jule ni jukan rai tring license ni jukan rai ki work permit jongki ni kenturu ya ka bor belipet jong city council ba kan le lor kani namar ba makahi kadai kata kanong kenti ka badai ban pet ya kendo ka siap ya ka beri unyo trap ban penbiang kita ikut isla jong kita migrants labor ki buan na kiwe ki jela kumba mentangin kumban supun kenmau kumba jia Assam kadon ketuk eviction drive jong ka sarkar Assam ka ba la belut baro ya kita ki migrants ki bamdai kinong soksnong jong ki bamla ban sisa bagi dei kinong soksnong jong ka India te kajingting kajing sir namar ba kami gelaya kay senda baka Assam nimtip yole se kinarung kertap sakali ke jelabi jongi te minum ailat hiru ikata nilai sedang so ini di ijing sedang ibarat hapo ke distrik jongi nang ni sakmat ngidang penkan ban check ya ki labor license ki trading license jong ki barjela ki pemdai behok banyo tinggi kenturu ya ki bor berepit jong snong jong ki snong bakinlong adkar habide baka jingrung jimi jong ki bender te ni nagaliang kaseng ibu kajing kenturu ya kini ki kontraktor ba kini ban penbiang mardori ikut isla jong ki lem kumta kinumla ban sedang ya kini kam bakin tre biang Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu 100,000 hadu 100,000 tingka menta phila banyo hakdor lai 100,000 tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo 100,000 seneng pinyo tang san 100,000 tingka tang kata ka wei ki sopti ka de ka wei ki design tang na ka benta jongpi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai 100,000 pra hinyo lai pra